Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Nalor balik tok met lane basya nyoben ya kinong yalam niam ha Bihar pen prasa lightly ki ying mane ha Manipur. Kinong yalam jongki balang Kristan syakatan syatai lamingi haka jingalam lenti jongka United Christian Forum ki sio sijur halor ka jingle tok met lane ka jingsya nyoben yaki habaki lech sya Bihar kadba kum ka jingkot sobha da kinong yalam balang haka tega jaka bakin don benta haka jingrakhe yaka letniam Easter yaki Kristan kibadon hakateka jaka henry kila syak keno baki lejban penkelaniam jubor kabadai ka bom don jingsisha haeheeru hakawe pat ka jingji layathu baki nongyalam balang kisyo sijur halor ka jingsyak penprano yaki lightly ki jingmane ha East Manipur district maryakut ka jingleniam Easter bat katei ka day hadin ka jingwengno yaka hukum kaba menshwa kabala penmi da ka high court jong ka Manipur. Halor kani kemat kumta ka UNCFNEI kala khot lawer ya baro ki riunge bakin duai na benta ka jingsuk bat ka jingso thu jingmut bat yatlilang ha kibakum kine kisni ong ka kerwo Allen Brooks ubadei unongkren jongka UCFNEI.